Kawai kedur kabala sapriang pha hakiran san social media hankat berkecing thok laong bakha nyotrik penai banengkong araja alpun riu menne hagwahti kata arji bara run kat ba kawai ke toris taksi nam Mikhalaya kadang ya helenti lawan tenra ke skuti asam nadien kani ke toris bat kumta layawan puk upai ba asam bat kena bet yaki driver banyak ya kani kali harkat bat kisah kilam ler dakabor ki phasio hadup sana car tengka syokni uskoti bawan tenra hina dien kani kali bapli daka cingtieng uni driver bal khamno kerta uhaban siu nama u shep tieng yo ki kta kti u bat kinong syong ken thai bat khna hakane ka kali ken tre ban kren daka hindi ne english re tang da tien asamis jingle ba he la ishir kai kanu ka chingsha ban ben ki driver Torres Mikhalaya ha asam hang ne pat wat ya ka plangcha la chong ru ki ai no u ba pli kat shabab phai bat kat shabab pech loi i ba ka chingsha thombor ki pach ba chong ka asam ya ki pach ba chong ka chalam Mikhalaya kam de shu ka badang thamai re ka ne ka na je da ki pho sindam nadu munshwa bat habangi phai haki banta chong ka khapun hap deng ka Mikhalaya bat ka asam la sakhi ba ka chingyap breu chong ka Mikhalaya kam de shu ka badatang khendiat re da ki pho ngut kim sim breu kila khlat no na ka ne ka slap perthai tang nakadaw ba ka chingya ka che ka pot hap deng ka ching bambiang upot usam hap deng ka Mikhalaya bat asam kala dei ka por bat ka por kala biang pura ye ki nong sanchar ki ba e ki ba thon ki changi ki ba don ha ka bor sngop ha ban pech lam ye ka ching e chong ki pach ba la ki de ki nu ki banta ki ba khata ye ka shong suk ye ka shong san ha po ka chala kum chu ru ye ki breu ki changi ki ba em shabar chong ka chala Mikhalaya